Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawi ka Longkmie Khasi ka balit Bylla Ïingbriew Nagpur ka bahab hajala Maharashtra kala Shah Shoh hadu bandaman saw ka kati ha Trai ka ba ai Bylla. Karkum ki video balapun sapryang la yi bakani ka Longkmie kala yam bat ut pang namar ka kati ka diang ka bala at bat mi snam. Liat hu bakani ka Longkmie ka balit Bylla ka salang bat ka Trai Hendrai omtip na ke ikadaw baka Shoh ikani ka Longkmie Khasi hadu bakanda mensaw. Ki kubor ki yat hu bakani ka Longkmie Khasi ka dei ka bala donlok Hendrai ka balit Bylla Ïingbriew Nagpur karba ulok udan hasilong. Leit hu bakani ka Longkmie kala don hakdi ki pulet bala leit ban pha sumar. Halor kani ka jingja ya kani ka Longkmie ka Khasi Students Union Sengkmie kala IT hakinong yalam ka KSU Delhi unit makin bot dian haba unong lum khubor na Shillong ula yok ban ekran da ka phone ya ka president ka KSU Delhi unit ka samla marbiang khongwer klet hu bakala dab ekran bat ki pulet na Delhi Hendrai ki pulet ru kila ai jawab baki Shamshitom namar ka Nagpur ka hab haki pulet ka Maharashtra. Klet hu baya kani ka jingsha Shoh kababyang kalong lada ki bahiyeng ki ujor ejahar sha Meghalaya ne sha Maharashtra Hendrai na kalyang ka sengru kat bala kin thau kilat kilinti ban ajing yarap yakti ka Longkmie Khasi.